bat sakawai ngimnot berkawang mau yeno ino namar ujisu ong utu ubah klempop na pedeng jongpi to un kawang mau ningkong. Upop Francis Lasha ya ka jing shongkha para kanthei para shenrang hatu kane ka de ka jing sha menem step marekhi kumtu apikai hapo ka YouTube studio junga nga yu kane comments ka ba kumne ino comments ito kumne ka balang roman ka balang penbakla ya ki pajba pan kirkhuru ya ki baya tho para shenrang ne para kanthei te klem par reply hedu mentaro hanrai nga reply da kane ka video namar kalong ka komen ka basngau don kam ban pensyai da ka video pakiwei ro kin yo chi pensyai kumchu dengan pensyai be chapi kat kumna ka jing perbena chong ka dai khesri ka dai khesri ka dai ka kenjakut ban bishar bunia ladami kino ki jing terwa ban penkala kata kalong ban pediang ne om pediang ya kano ka jing terwa ban pentrikam haka balang katelik kadai khesri ka penmi da kaneka fiducia supplicans na kabenta ka doctrine of faith but la proof ne pediang yakane the Pope Francis hanging dia page na kaneka fiducia supplicansi ka kren kumno shaphang ka jing shongkha para shenrang ne para kanthei ka paragraph life away ong kumne within the horizon outline here appears the possibility of blessings for the couples in irregular situations and for the couples for the same sex, the form of which should not be fixed ritually by ecclesial authorities to avoid producing confusion within the blessing proper to the sacrament of marriage. Hangne ka ong ba kane ka judging kerku ba ong bala ban kerku yaki baya shong para shenrang para kanthei kamdei penlong ka jingkerku ka ba penlong da ka let niam le rekom ne kariti le niam ya tho shangkurim kenang bakan light na ka jingkul mar hapdeng ka jingkerku bat ka jingkerku ka ba dei hok the sacrament kentiu kurim namar ka jingya tho kentiu kurim ka dei ka sacrament te kane ka jingkerku yakige ne shongkha para shenrang para kanthei kam dei ka sacrament ka dei tang ka jingkerku hot ke yakiwe ki balang bakin sngutu yakane namar kimdon ya kane kariti le niam la ne ya kata ka sacrament kentiu kurim kiwe ki balang kim don ro ikane karti le niam kentiu kurim hnrei ki don tang ya ka jingker khu kentiu kurim na kane ka daw kim so tho ban pen ya pher hapdeng ka jingker khu bat kariti le niam kalong kumba phimnang ban pen ya pher hapdeng ka jado ka jastam kalong kumba ada philej ha ka dukan sha bat phi pan jado phiong kong don jado ikong ita ikong ru jawab hoi don bar ida wan rapat wan ra ka jastam ka bom dasyat lang ka do hnrei pi bambek namar ba pi ken ka de ka jado rela sak thak pa de pi war kinong di dukan jaro ki ken jado ya ka jastam ka basu pen stem da ka basu pen stem ka shenrai hnrei ki breu pat ki babat tan rai ki ken jado be tang ya ka ja ka dasyat lang bar ka do te hang ni karparit de pi ba pen sngoto ya ka jing aper hapdeng ka jing kerku bat ka jing kerku da ka sacrament kamut da kariti le niam le rekom ka jingmut jong ka jing kerku ka longkum ni ada phile cha uleng do bat piong fada snobha ban kerku yanga ne ban kerku yangi uleng do ubo ya laki kiti ha khli jong pi bat open dwai na ka benta jong pi shimet ada pi alam yaki khon kiti jong pi uleng do ban yo jing kerku uleng do ule gom tahi ubo yakiti bat open dwai na ka benta jong khon jong pi pi wei subuh ada pidang tiet kawai kali plecha uleng do bat ong ha uleng do ba fada snobha ban kerku na ka benta ka kali te u fada usu pendwai na ka benta ka kali lada dei ka dukan ro lada dei ka ying sem ro ne kano ka tiar katar kano kamar ka mata lungdo kurku ya kita da ka ba usu duai bat senret da kum kurku te kata ka dei ka jingkurku kamut ba ban penduai pan jingkurku no oblei ngimdei ban klet ya kaneru bo jisu uwan na ka banta kinong pop hot u jisu u isi ya ka pop rai u i ya kinong pop
Tihato kabaklase ban penduai na kabenta kita ki balhap kapop. Ada maki kipan jingkerku kipan ya ka jing penduai lang da ulang do. Unduai na kabenta jongki. Bat ulang do ula ban penduai tang ki shimet makin im baha makin imiat makin snauto kloi ya ka jing hap jongki ya kapop. Om ban pen klan ya kata ka jinga dei jongki. Ne ban pen klan ya kata ka jing ya shongkha jongki. Ka paragraf ka basan pat ka ongkum ne. This is also the understanding of marriage that is offered by the gospel. For this reason, when it comes to blessings, the church has the right and the duty to avoid any rite that might contradict this conviction or lead to confusion. Such is also the meaning of the responsum for the Congregation for the Doctrine of Faith, which states that the church does not have the power to impact blessings on union for the persons of the same sex. Kanai ka ongkum ne, kadairu ka jing snautu ya ka jing kentiu kurem kat kom balaai na ka gospel. Na kanai ka daw, hakaliang ban kerku, kabalang ka don ya ka hok, ban ka kamram, ban kiar, ban kerku da ka riti. Kamut ka kiar ban kerku da ka balek da kiriti. Lek niam. Namar kala ban wanra jing kulmar ne jing snautu bakla. Kanai ka longru ka jing penbena ka dep ai menchwanadu usnam arjar huwai. Kata hak responsum of the Congregation for the Doctrine of Faith hak dubium. Kabalakran shapang kanai menchwa ha usnam arjar huwai. Bakabalang kam don ka bor banyakran shapang ka jingkerku ya ka jingya dei jongki shongkha para senrang kantai. Kamud ba menta usnam hadin ka jing sha kan tha i Pope Francis. Hadin ka jing panbor jubor jongki katu kan ni ban pan bakabalang kan sha ya kan ka jajing shongkha kan ka daik history ka jubab kumni baka jingkerku yaki kan long betang ka jingkerku klem kariti kamutang ban shu penduai ha banang ban penya per ha pedang kinde ki ar kumbang ainuk samane ha pedang ka justam berka jadok ka jingkerku ka long tangkum ka justam ka baki breu menta kila kum klet perki keng ya ka justam kum ka jadok Henry ka jingkerku da kariti le niam ban pendap ya ka sakramen kentiu kurem ka longkum ka jadok namar kalapura ban shakhot sakramen kentiu kurem namar ka don ya ka riti le niam da kane ka riti la pendap ya ka jingkerku ban pen kentang ya kata ka jing kentiu kurem kumba ka jadok kalapura ban shakhot jadok namar ka don ya ka dok hakaja pat om tang pa ka don ya ka dok hanrai ka don ru ya ka snam bala khlang ha ukhaw shoban thap hu khiu te kalong kum ta ka jing so thu bakla ka dei tang ka jing bom nang ban panya pher ha pedeng ka justem per ka jadok kata ha pedeng kariti per ka jing kerku dei na ka ne ka daw ka jing ya tho shong kuriem jong ka balang thlik kamla shu bandang ya tar ne ya pelaj namar ka don ya kariti ka deiru ka sakramen hoj nga shuban kia ya kata khendiat tang mat pensautu ya pi baka balang thalik ka don ya kata ka sakramen bat ka lengba ka ne ka sakramen omla shu ban ya khlat omla shu ban pen kenya ka sakramen ane omla ban ya kai bat ka sakramen namar ka sakramen ka dehi ka balabu da ublei trai kan rat ka dehi ka balabu da ujisui hoj nga tip kata lada pidei na kiwei kiken huan balang primla banya manjur bat nga habang crunch pang kata kariti le niam namar pim so thuru ke ei kan niam rei ka wei ngimdei ban klet po ujisu uwanan panjanai ya kata kan niam ka bala don rupa ya kata kan niam ka ba ublei ulai ki pa Israel kan niam ka bala kenya yokun lang brot paskha balaknya ha kita kipor jeng pelat yem jong ublei yakinari Egypt kadai kene kaju kaniam kaba ublei upha ya ujisu panwan penjanai su ya kata kaniam te lada pimia menjor nga kadai tang namar ba kubang ainuk samane hapdeng ke justem bat ke jadok kalong kum ya umender lese mentakas nging aya u jadok ubam jadok
Aku yang singi parang I just them. Uang ba ulakan mau ke jadok. Ladang itu ba kane kam dei ke jadok kane ke just them. Ba klem shat lang ba ke dok. Uang ba ladang apet ngamnang punya per. Karong golong kem juhi. Hoi karong golong kem juhi. Namar balai. Kibong patip ya kata. Ki ong kalong kem ju. Lada pi ong kata ke jingkerku. Bar kata kariti ban kerku kolong kumju kemut ba pimpat setu ya kini ki arteli ki jingya per ke jingkerku jong kariti komong ong mane kolong ka ba kam janai namar ka de ka sakramen de tangkane ka ba lese pim setu kata ngabata ya pi haka balai ngasem ya kane ka jasdam ba jado namar ngasem kanang ba pi pin setu namar ba ka man batai syapang kanyam lese lada pimdei na kanyam Katolik namar kanyam kadai kaba wat ki balang Katolik ro ka shimpor yaki ban satu suki pasuki namar haka nyam Katolik ngidon yaki sakramen nyutli sakramen bar kane ka sakramen jingketiu kurem kadai ka wei na ki nyutli sakramen na kata kadau ke kaba upop Francis upan bana bakane ka jingkerku kamla aban long ka jingkerku da kariti kadai katakin kamla aban long ka jingkerku da ka sakramen kadai katakin kaba kabalang Katolik kamla ban pediang dalilai haba ong ba kamla aban kerku da kariti kemut ba kamla ban pediang dalilai ban peniat tho ya kinde ki ge lane kinde ki LGBTQ community baro kamla ban peniat tho ya kinde henrei kashu kerku yaki kumba ujisu kerku yaki nongpop kumba ujisu umap ki nongpop kumba ujisu uid yaki nongpop kumba ujisu ong ba balanjuat yaki lang brot ki bala sakama ban khot yaki sakasam ke jonga kade kata kaba kabalang Katolik haduk menta mani kadang budin ya ke ka jinghikai kaba ujisu ulahikai ha kabalang Katolik bat sakawai nimnot berkawang mau ino namar ujisu ong utu ubak klempop nap deng jongpi to un kawang mau ningkong